ngadang masi, pipat mulai say. Ngam mulai sejan pihak, ya le sejan lang nabat nga. MP ngam le de, ngati yok bam ki phlang ki masi. Bam ki phlang ki masi? Kumna kumta. Bam ki phlang ki masi. Bam ka masi ka phlang ne, bam ka phlang ki masi ne, ni pilai. To ngale sat nyong ki jan mo, bat nga sawan ka sibit ying jung pi. Ata.